ka kong Kmoiñ walang ka long kami ka bana ka Shillong Mail Southwest Khasil District ka bla Shajit ban mi khmat ikari India sha ka Jingïakob Australia ha ka bakan ye shimbenta ka Jingïakob Mareh marathon ka bakentup nado ka 10 kilometer san kilometer lai kilometer iwei pansain kilometer pat san meter ha ka step jong ka lai tarik unailar arajab saw kala long kum ka nong ra ktien ha ka Jingïakob Mareh marathon kabla pelong da ka Bethany Outreach Hospital Nongpoh kani ka Jingïakob Mareh marathon ka long kum shibenta jong ka jingrakhe lingkhu sngidap shipo snem jong ka te hospital ha ka bala wan ban khawe lama do ba Meral Bonds MLA ka Nongpoh constituency haringkat ka Jingïadon lang ba jedwen lingdo rang ba shnong ka paham ki doctor ka Bethany Hospital nalor kiwe yakani ka Jingïakob lasdang nadu ka por san ba James step ha ka bala wan ban ni shimbenta da spangot kinong Mareh ki bakentup nadu ki khon samla nalor ki blahe hakarta Nongba kani ki sakri nongba jong kani ka hospital ka bangidang ni ko prajurit hi da tim baro ko we jong ka Bethany hospital ani ju ka tim Shillong ki sakri ki ban ikit bok ke yang ya baro ki partisipan ki balwan kani ka step gi next camp magani ding sementa jong pi nongba jong kani marathon kani ka step may the best person win lebha bat bangi engage scam bagan ding don benda jong pi hakan ding kemen ding dap suppose nem jong ka Bethany hospital ang ni hapam si Nongpoh kan long kubada bangi sakilang bangi kemen lang na ka benda kan ni ka kamat ka bangi glasim ban sakri kan ka dong ka tan ke tungi baro we ikit bok yang ya baro ini ya Mareh atau kop baro mo itenan baro ni kuat ini di supaya ka fitness ke juli ya kot ke pihak ke juli kan ni kalau kumsi bentang di minta kenal ni ngecam pa sibit benda la pendep kita di job kita di barang kami le dan regin sim with true spirit ini si bentang next time Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya